Hello everyone, welcome back sha kane ka channel Charlie Translation. Wat klet ban like, bad share, bad ban subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki videos ki ban sa wan ha kane ka channel. Ha ka Hindi, अगर तुम सोचो. Ha ka Khasi, lada me pyrkhat. Ha ka Khasi, lada me pyrkhat. Ha ka Hindi, अगर तुम सोचो. अगर तुम सोचो. Lada me pyrkhat. Ha ka Hindi, अगर मैं सोचता हूँ. Ha ka Khasi, lada nga pyrkhat. अगर मैं सोचता हूँ. Lada nga pyrkhat. Ha ka Khasi, lada nga pyrkhat. Ha ka Hindi, अगर मैं सोचता हूँ. Ha ka Hindi, अगर वे सोचते हैं. Ha ka Khasi, lada ki pyrkhat. अगर वे सोचते हैं. Lada ki pyrkhat. Ha ka Khasi, lada ki pyrkhat. Ha ka Hindi, अगर वे सोचते हैं. Female, ha ka Hindi, वह सोच रही है. Ha ka Khasi, ka pyrkhat. वह सोच रही है. Ka pyrkhat. Ha ka Khasi, ka pyrkhat. Ha ka Hindi, वह सोच रही है. Male, ha ka Hindi, वह सोच रहा है. Ha ka Khasi, u pyrkhat. वह सोच रहा है. U pyrkhat. Ha ka Khasi, u pyrkhat. Ha ka Hindi, वह सोच रहा है. वह सोच रहा है. U pyrkhat. Ha ka Hindi, सोच के क्या फ़ायदा. Ha ka Khasi, myntoi aïu lada pyrkhat. Ha ka Khasi, myntoi aïu lada pyrkhat. Ha ka Hindi, सोच के क्या फ़ायदा. सोच के क्या फ़ायदा. Myntoi aïu lada pyrkhat. Ha ka Hindi, अगर मुझे विश्वास है. Ha ka Khasi, lada nga ngeit. अगर मुझे विश्वास है. Lada nga ngeit. Ha ka Khasi, lada nga ngeit. Ha ka Hindi, अगर मुझे विश्वास है. अगर मुझे विश्वास है, lada nga ngeit. Ha ka Hindi, मैं अगर. Ha ka Khasi, lada nga. मैं अगर, lada nga. Ha ka Khasi, lada nga. Ha ka Hindi, मैं अगर. Ha ka Hindi, अगर मैं कहूँ तो आप करोगे? Ha ka Khasi, lada nga ong te phin leh. अगर मैं कहूँ तो आप करोगे? Lada nga ong te phin leh. Ha ka Khasi, lada nga ong te phin leh. Ha ka Hindi, अगर मैं कहूँ तो आप करोगे? अगर मैं कहूँ तो आप करोगे? Lada nga ong te phin leh. Ha ka Hindi, अगर मैं सुनाऊँ तो क्या आप सुनोगे? Ha ka Khasi, lada nga pynsngap, hato phin sngap? अगर मैं सुनाओ, तो क्या आप सुनोगे? Lada nga pynsngap, hato phin sngap? Ha ka Khasi, lada nga pynsngap, hato phin sngap? Ha ka Hindi, अगर मैं सुनाऊं, तो क्या आप सुनोगे? Ha ka Hindi, अगर आपको कुछ कहना है तो कहो। Ha ka Khasi, lada phi mut ban ong ei ei, ong noh. Ha ka Khasi, lada phi mut ban ong ei ei, ong noh. Ha ka Hindi, अगर आपको कुछ कहना है तो कहो। Ha ka Hindi, हमें बैठने दो। Ha ka Khasi, ai ba ngin shong. Ha ka Khasi, ai ba ngin shong. Ha ka Hindi, हमें बैठने दो। हमें बैठने दो, ai ba ngin shong. Ha ka Hindi, हमें नाचने दो। Ha ka Khasi, ai ba ngin shad. हमें नाचने दो। Ai ba ngin shad. Ha ka Khasi, ai ba ngin shad. Ha ka Hindi pat, हमें नाचने दो। हमें नाचने दो, ai ba ngin shad. Ha ka Hindi, उसे रोने दो। Ha ka Khasi, ai ba un ïam. Lane, ai ba kan ïam. उसे रोने दो, ai ba un ïam, lane, ai ba kan ïam. Kynmaw, ha ka Khasi, ai ba un ïam, lane ai ba kan ïam, ka mut, उसे रोने दो, ha ka Hindi. Ha ka Hindi, उसे पढ़ने दो। Ha ka Khasi, ai ba kan pule, lane ai ba un pule. उसे पढ़ने दो, ai ba kan pule, lane ai ba un pule. Ha ka Khasi, ai ba kan pule, lane ai ba un pule, ka mut, उसे पढ़ने दो, ha ka Hindi. Ha ka Hindi, हमें देखने दो। Ha ka Khasi, ai ba ngin peit. Ai ba ngin peit, हमें देखने दो। Ha ka Khasi, ai ba ngin peit. Ha ka Hindi, हमें देखने दो। हमें देखने दो, ai ba ngin peit. Ha ka Hindi, हमें सोचने दो। Ha ka Khasi, ai ba ngin pyrkhat. हमें सोचने दो। Ai ba ngin pyrkhat. Ha ka Khasi, ai ba ngin pyrkhat. Ha ka Hindi, हमें सोचने दो। हमें सोचने दो, ai ba ngin pyrkhat. Ha ka Hindi, मुझे सोचने दो। Ha ka Khasi, ai ba ngan pyrkhat. मुझे सोचने दो, ai ba ngan pyrkhat. Ha ka Khasi, ai ba ngan pyrkhat. Ha ka Hindi, मुझे सोचने दो। Ai ba ngan pyrkhat, मुझे सोचने दो। Ha ka Hindi, उनको सोचने दो। Ha ka Khasi, ai ba kin pyrkhat. उनको सोचने दो। Ai ba kin pyrkhat. Ha ka Khasi, ai ba kin pyrkhat. Ha ka Hindi, उनको सोचने दो। उनको सोचने दो, ai ba kin pyrkhat. Paralok, ïa kaba mynta tang hangne hi. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like ïa kane ka video bad kumjuh ruh ïarap ïa kiwei ba kin lap ïa kane ka video da kaba phi share ïa kane ka video. Bad wat klet ban subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki video ki ban sa wan ha kane ka channel bad ban ïohi shuwa ïa kiwei ïa ki video ki ba ngan sa upload ha kane ka channel. So take care of yourself and keep on learning.